Kemudian sobai pi ke parlok ke bisan ban yak ke video ha ke channel. Kumno Christophe Galtier uang Lionel Messi Messi Ramos. Wat ap deng ke babun ke kento Lionel Messi. Harin baka PSG kala jingshahrem no tang hak round 16 haka UEFA Champions League. Kat kum ka report kabayulumin kasni Christophe Galtier ubre ukush jong ka club PSG. Ulo post leng baka wei ka Instagram. Haka ulo ong Lionel Messi Sergio Ramos. Wada din baka club PSG kala jingshahrem no tang hak round 16 haka UEFA Champions League hakmat kabayan Munich dalaila not call hak aggregate. Kumta Christophe Galtier link baka Instagram account jong ulo post pat ulo ong kumne em ngimdon kano ke jingshahrem na kumta kini ki arngut ki great players harangkat ki track record ki bangim la shu ban ong haka bangi tip ban nishem baki long ki babha shishu Christophe Galtier ulo ong ki long ki high level player haka baki la ban nilai na ko ka game shaka we pat haka baki babun ki club ki kwa ban soy ya ka contract na ka bata jongki ki long ki players ki ba punon kam ya ka jingba haka clip mat penkut Christophe Galtier te parlok tang ki kubor ngangai pila sutu ngin second du hak we pat ka video kublai shibon.